Alleluia, Jesu Christu lamipat, ula job ya kajing ya ukun lang brod Paskha, Kristan ya ro ai ngujing knya, u Kristu kun lang brod lui. Kajing puli ni kam juga apostol kalenong abapra kadkot kabar pun riu hadu pasau po. Wangel jong trai ula ong ha Philip to yang batolet chapang shathi shakalenti ke bahir na Jerusalem sha Gaza. Kani gade kalenti hari kanja. Kum tau la yang bodula dia khmi wayunong Ethiopia uyunok menteri jongka kandasi kas im kinong Ethiopia. Ubapet ubakmi ekaspa jongka baro ulawan sha Jerusalem bad mani bad udang lek phai bad kat bau dang syong halaga kalikulai ula pule ki kitab unang ithulpa Isaya teumen sie mulo ong ha Philip khilek badiat najan katai ka kalikulai u Philip ula mare bak bad ulai sneu bauta upule ya ki kitab unang ithulpa Isaya kum tawla kali u hato pisngau tho ya kaba phi pule utawla jubab kumno ngala ban sngo tho lada omdan bapan syayanga bad ula khot eu Philip ban kiu bad ban syong bad u kada khot jong jing tho kabawla pule kalalong kani kum kalang brod ya kaba layalam syakajaka shodo lane kum ikun lang brod ibas ngap jar hakmat unong khap snyo jong i kum ta ma uru syam ang yala ka sentur ha ka jing penja buram ye u la pendu no ya ka hok jong u wei wala on batai syapang ki khon ki ksiu jong u namar ya ka jing em ula dekat no na ka perthai utaw yo nok ula ong ha Philip hai thu ya nga syapang jong no nang thu lo paw la kren ye kani syapang yal dehi ne syapang woi pat u Philip lo sedang man kren na ka bas dang na ka ne hi ka dekot jong ka jing tho oleh thu ha u ya ka kubor ba ha jong Jesu dekat ba gidang lek kata kalenti kila poi ha ka wei ka jaka ka badon khandian bad utaw yo nok ula ong kani ka hang ne ei ka ba dangwit bangan yo baptisma teulo kum ban pensange kalikulai ban maki bro arngot u Philip bad uta uyunok ilahyar sya kata ka bad ula pen baptis yo u enda kilami no na ka umen sim jong utrai lo sim no e Philip bad utaw uyunok syam yo isu ya u Henry ula lek la kalenti da ka jingkemen Henry yo Philip lalap ha asotos bad kat baw dang yad ula yalap e ka gospel habaro kisnong hadu bo unda poi hakai Syria kaktien jong utrai kasam ka ba Henry pun riu torisa da ka jingkemen hau Balai ko perthai baro ko ben riu tukar khu yo Balai jungi ai ba ka sur ka jingero ya u kan sawa ya Balai bala ai jing em ki men sim jungi bad ubala Palei iki kijat jungi na ka jing tenju torisa da ka jingkemen hau Balai ko perthai baro Jawan batos ngap phi baro ki baching borom yo Balai ngan ye thu ya ka baw lale ikamen sim jonga syau ngala pertajam da ka jingero balapan ab lepa hau thali jonga torisa da ka jingkemen hau Balai ko perthai baro eniro yo Balai bom syam lakan chat ya ka jing duai jonga lemni batno nanga ya ka jing e ba isnai torisa da ka jingkemen hau Balai ko perthai baro kajing puli naga gospel bakoi kat ko muyo ones kalenong ban riu kadkot sau pu sau hadu pesan pu wei Jesu la ong haki pai ba don nu bala banwan shanga lam dau kpa wala pha enga ukring yanga bat nga ngan spet mi pa di u ha ka sngi khadu la tho akinong itu lapa bat ya baro en hikai jo Balai kat ubalay sngew bat ubalay yo jingi kai no kpa nuan shanga day namar baw no le iyo kpa lai no uta ubalong na Balai
mau oleh iyo kepa shisha nga ong hapi utau banget udon yang kajing em bam jukon ngalong ukpu kajing em ikpa temen jeng pi kila bam yu mana hari kenja bat kilayam uni ulong ukpu bawan hiar na beneng bau beriu undop yok bam yu u bat un om yam ngalong ukpu ba im bawan hiar na beneng ladau no bam yu ni ukpu un em junam bat ukpu bangan ai na ka benta kajing em jong kaperthai ulong kado jonga ka gospel jong utrai